khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka kali Maruti Swift ka la lait salit na kaba hap sha riat hadien ba ka la shah tynrah ha kawei ka dumper hajan Laitlyngkot ha surok Pynursla Shillong. La ïoh jingtip ba u nongñiah bad uwei pat uba shong ha khmat jong ka kali Maruti Swift kim shym la mynsaw than, hynrei kiwei pat kiba shong hadien ki la mynsaw ba la pynkit ïa ki sha ka jaka sumar. Hadien katei ka jingjia ka la mih ka dheng kali kaba jur ha utei u surok bad lah ban kdew ba ka jingshna ïa ka surok Shillong Dawki ka dang ïaid shakhmat ha kine ki sngi.